Saungut ki nong Meghalaya napdeng ki khat henreungut ki briu kilasha kem ha ki polit ka Bengaluru halor ka jingkeno ba ki penyaj ya ka business process outsourcing BPO thok ka basukor pisa ya ki nong shong ka United States of America bat ke Canada langba ki kor online katkum ka jingithu ki pulit kini ki briu ki dei shibanta jong ka company thok bakerteng ka Cybit Solution PVT Ltd kabadon ya ka office traikam HSR layout Bengaluru kabakam thok yaladi ba ka ai chingshikri BPO lakno ba kane company kalathung arpheu hadu arpheu sangut ki nongtrai langba karansan online bat hadin ka jing ai jing hikai pentbit kalapta yaki ba kinfon bat thok yaki briu ki badai na ki waipat kiri ki saungut ki balasha kem na Meghalaya ki dei ki baltip kerteng kum UF minot kan kai live arsnem UR Reminson Bamon live nem kerta u kipani lebha nangsi arpeu news nem kerta bat ka F Aljiba Mary Marbanyang arpeu lais nem kerta ki waipat ki dei na Maharashtra Odisha Madhya Pradesh West Bengal bat Gujarat u Police Commissioner ka Bengaluru u Siman Kumar Singh ulong ba kini kibriu kilakam yelade kum ki he katnat an ka United States bat berngem ya kilanot da kijing keno ba khai drugs bat kijing kamai pisa bi an hadin ki sadawa pisa ha kanam ban penkutno ya ka kes kini ki basha keno kilashukor ya kibriu langba ka internet call ngilakurup hadu saupuitli ki komputer arphusantli ki mobile phone ID card router modems bat kiwai kimar na ka office kani ka company ong commissioner ki polit ki thu ba kane ka company kala thungkam ya ki breu da ka basule online bat penbit iki da ki jingkular ban penbiang jakasa penbiang ya ki kali ban lej banwan bat ka bamba yo ai ki babun ki ngej bat ki lawan ban trai ha kane ka company thok ki polit ki register da ka su motokes HSR layout police station bat ke jing tok kit menta kadang ya syat ban lap ya ki breu badang ti halandet kane ka company bat ban yo khenro ya kapisa ba kila thok na ki breu ba shabar kari